India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingduhnong te kaba khraw hi mo. Te nga lei kham lah mutdur ba kan ing te. Te mo ka lah long kumba shu ïoh shock ei. Te da ki mynstep shu dang ki shu ong ba ka skul jong ka la ing. Bym lah ban mutdur. Phi shang klas aïu? Phi bun nud em ka jingpule? Ngeit tang U Blei ba kan sa. Te kumno phim leh mynta la shi taïew phin duh ki jingpule jong phi, phin duh ki klas jong phi? Kata te ka dei ka jingduhnong kaba khraw. Hato phin ai jingmut em ïa ki nonghikai, ïa ki principal ba kin thaw lad thaw lynti kloi ban ïoh noh ïa ki klas ban sing? Phi shong klas aïu? Klas 10. Klas 10. Nga dang ap result. Klas 12. Klas 10. Klas 12. Ha ki. Ngi ïoh wan last ruh mynta sa dei ngi don extra class. Te long ngi ïoh rung khadduh ïa ngi ruh. Long ki wan jngoh khadduh, peit khadduh ïa ngi ka skul. Hooid. Kumno phi pang nud? Okay. Hooid. Ong khapbrem ïa ngi tu ka hall. Okay. Phi kmen em ha kitu ki sngi mynshuwa ba jingdon ka skul? Kmen ha ki. Sa ka skul ong tang ba ka batai ngi shaphang ka discharge. Balei? Okay, batai. Don ba call, i kmie jong paralok i call ong ba ka skul KJP la ing. Nga bat noh.